Para lang akan ni video lawan rasipi ka film ka bakit yang Sweet Tooth 2021 Season 1 naka Episode 1 bat ka Episode 2. Way doktor bakit yang Aditya batre hakawi ka hospital. Hakawi ka singikat ba udang tes nam jikawi ka nong pang. Uyo i ka ba kniu bakti ka jong ka. Ula ipala ya kata ka jing pang jong kata ka priyo. Hadin kata uyo i sa uwi pat unong pang uba yo ya ka jong ka jing pang. Baruli sniu ya kajing ya kadang jong kita ginong tre hakata ka hospital. Sibun ki bawan ti apang hakata ka hospital. Gide ki bayo da ka jo he kajing pang. Kala bande kajing pang hebit kajing pang virus. Hadin katukan import kaliya sniu kubor na ka sarkar US kala phak khang dam Jason dan na ka daw jong kajing pang virus A5G9 ki briu ki de ban chong khop haying ban lai na kajing poster jong oknyang jing pang. Upaba hamar ba yo sniu ya ta kubor ola pangkre ban leisa no sabari. Hagas ngi babot doktor ula khina ka jingthia bat ula lepi ya ka tengah ka jong karani ka yambat ka khnyo de na marba ka yo ya ka ta ka jingpang kumta doktor ula ya lam ya ka bran ja hospital bakan yo jing sumar ka sarkar kala sedang ka lockdown ki pulit ki lakami ki briu ki baya ja surak bat ki kali ki baya ja surak kila ya glomar popa ula ya lam ya ukun jong o sa jangai na kanong ba ban lai na ka ta ka jingpang yipin karani anda kala po hospital ki doktor kila ajing sumar ka Hadin kata kawai kanos kalawan koreo doktor banwan pig yaki kelung ki bakha khala ki bakha kum ki marat da ka ba ki le hybrid ba ki pencong kha khle ki marat bar ki brio bar ha ka jo ka por amdan mati mano kata ka jingpang kami de lamba ka jing le hybrid ki jong ki ne dan da ki be pat ki daw na barok kita ki kun ba khala we na padang choki o bakar pang tam ha ka ni ka film o bakar tang okos bakha chtiang na ka brio chtiang na umrat ser Namar ba ka jinglong khala ka jong obat ka jinglong kerpang ka jong upoba ula ya lami u ban leisa no sa jingai na kibreu hakawi ka ying ka badan haklaw ko barben bantip chapang ka jing yai lanti jong upoba ula thoi ka we ka kot chapang o kosbat chapang ka jong o kadbau nang to ang ta uli osnyo u kos ula sedang ban kren ula khot ka pai u da ka ba u khot poba hakata ka por ula snyo phala ba u khun jong u ula nang ban khot ka pai u kat badang yai kisngi kisnam ukos ula sedang ban he hakawi kisngi kupa jong udang khwai ula ong ya kupa jong o sapi no sanga habanga yo i kimrat ngan segenti kumne bat habanga yo i kibriu ngan sari kumne kupa jong hakata kapor ula snyok men bat ula ya royo hakawi pat kisngi kat ba udang chat ukos ula yo snyo ba don ka ba her hakata kapor ula ting bat ula ri hajan jong kupa jong ula seri kichkor ka jong bat ula ong i wat om ting kata ka de ka sim ka ba he hakata ka por ka aeroplane kalawan bat kala panhab ikita ki kot ula chimi kata ka kot bat ulo pule hadin ba ula de pule ula thangi kata ka kot hakata ka ding hakawi ka sngi kat ba ukos udang pule ka story bat tho ukpa jong lawan ka we ka ske uyo i ka ba ka don score kum mo ula tharai kata ka de ka kmi ka jong kat ba udang pe ka hangta namar ba la ya roslap kata ka ske ka kan thi no sklao ma uru hakata ka por ula mare no saying Ondaw la pohing pa jong ula rayo bat ki le ka ha pedem jong taw slap la kalina pa jong don ne em ka wa ka ba dan marjan bat ka ying ka jong ke pa jong uli tho ka don tang ba ka don chabat jong ke jingker ka jong ke chabat jong ke jingker ula khang i o ba de ban le ha ka wi ka met ka ba ukos udang pi ya taw so pa jong uli tho khanai u chphang taw so kumba ki kiu ki bam ki rong ki ra ki pen chot ya taw so ki priu per thero kumta ke long ki pen chot i kamariang kan sa palong yo brio pertay ba unpang hakijing pang ba per hang tao brio pertay unsa sedang hikay kamba khala da ka ba le hybrid badul parchi ro yo namar ba mauday ukun ba khala ki brio ki badang sa kinsa bitar pat kinsa isi yo namar ba uper na ki we hakata ka por kan sa mi ka jing ya chon ka jing ya penyap para brio ka pertay baro ka we kan sa plo na da kading kan sa bamdo yaki aka baro na lor kita dang don ki badang sa hakading kita kin sa long kinong shon ya kita ke badang sa kadai ke kamram ke jong o banyada bakin num yo rung chaki ukosuli thu ya kupa jong o ba u yo i ya ka kmi ke jong o kupa jong u long kata kam de ka kmi ke jong mai ba ka kmi ke jong mai kam don show ha ka sngi babot ukosu yo i ya ki ding ke jat jong kaske utharai kita ki de jong ka kmi ke jong o ula bot de ne ki ba un yo bani kan do bat ka kmi ke jong o tat hadu ba ula po sa bar jong ke jingker kupa jong u ula wan bat ula ra yu ula ong yu ngaledap ya tho yame kata ka de kam de ka kmi ka jong me baru long ro ngaledap ong yame ma mem de ban le chabar jong ka jingke o ko su long ko pa jong ngamla ban chnia ip namar ba pi klami tho yang ai ke ik e baro pa jong ru ya snyo badan ka jing sawa cha khlaw ula le chimia ka siloi ka jong ula wat ya ta obriu ba wan be mra cha kata ka khlaw ula lap ya ta obriu ba mut ban rung cha ka per ka jong
tao brio lia tho iu ba uwat eka para ka chong o upa ba lo ang iu ba kam ton chakata ka jaka ka chong o ula phai u ba un lei wat no sa we pat ka jaka upa ba hamar ba udang pe yau khun chong o tao brio la ja ula wat iu yo i seu iu te kata ka por ula teng ban ula ra yau kas chiyeng ula ang iu ba un re hapo kata ka krom hado ba un dawan de ban mi na kata ka krom ula shimi kata wai bat ula lei biang ban wat yau tao brio ukos ula abi ukpa jong o hado ba no phai sngi uli yo sni badan bawan hakata ka por ula badi ka jiri sem bat ula pli ka jingkhang uli yo i pen ban bade de kaske utharai ka de ka gmi ka jong o ula le hajan jong ka kata kaske kala jlia ai ka khti ka jong o tang chphang ki yo sni badan ba pte chakhlaw hakata ka por kata kaske kala teng bat kala kanthi na jingkhang yen ukos ula re hapo kata ka khrom andal kancha ukos ula mi sabar ula pe chakhlaw hadin ka tu ka ne por uli yo sni badan bawan hakata ka por ula badi ka jiri wator ukpa jong u ulawan uli yo i ukpa jong u ba ul talap ula mare ban rap ya ukpa jong u ula kelon hamadan te hakata ka por ula teng bat ula ra ukpa jong u seyeng anda ukpa jong u lati breu uli tho yu kos chapang jong ka kmi ka jong u ula ong yu ka kmi ka jong me ka de kum mangahi ngi khlat de na ka daw ba ke i jame na ka manda ka jing im ka jong me na ka ta ka daw ngala yelam yame sene ukos ula kali ukpa jong u ka i kar teng ka jong ka uli thui u ka de ke berdi ukos ukwa chu bantip chapang jong ka kmi ka jong o bad ul ong ukpa jong o anda ula koi kin sa lek pe noi ka ukpa jong o hakata ka por ula kulari u bad ul ong u on si thui u haka wi pat ka sngi te hakata ka por ukpa jong ula phai u ban le sim ya ki pelang la basa ba on chet ba kin yo ban ba ko ula le sim ka ta ki pelang ban chet nak mata ban ai ya ukpa jong o anda ula wan uli yo i ya ukpa jong o ba dan show ba ula khlat tiha ka to por ulus neusi nado balaklat ukpa jong o ulasnai ka dur jong ukpa jong o da oplang bad ulasnaro e ka dur jong ka ser bad ikiksel ula pha iksel jong ban ab yeng ba un le tre andau lawan na ka jing tre ka jong o ulio i ki jing thung ka jong o ki dang cha pun julor diulas neu bitar ulsimi ka ding ban ula thangi kita para hadin kata kat ba udang thia ulio i ye ka dur ba drok pa jong o ba udroy au do not ba ka deu hawe uding tiha kata ka por ula rai kata ka chin ro bat ula wad yaw taw ding anda ula lab yaw taw ding kumta ula sim yaw ding bat ula ti hang ta hakata ka thli ula lab ka we ka sandok bat te ukpa jong o ula yo i kata ka sandok ka don jing khang tiha kata ka por ula parkhat bat ula kan mau ba udon shapi ha u ba ula sim na ukpa jong o ula sim yaw taw shapi bat ula pli kata ka sandok hakata ka sandok u yo i ya ka dur jong ka kmi ka jong o rengkat bat kata ka kot presep hatra jong kata ka doru yo i badan ka jing tho Colorado ula tharai ka kmi ka jong u ka dan chakata ka chaka ula le chiying bat ula wad e ka map ula pe hakata ka map ro ka dan ka jing tho kumta ula le ban wad e ka kmi ka jong u chakata ka chaka hachwa ba ukos on jam sa bar jong kata ka jing ker ula kan ma ba ukpa jong u ju khang yo ba om de ban le sa bar jong kata ka jing ker hakata ka por ul yo i ya ka we ka jing bam ula shim bat ula bam ya kata ka jing bam hadeng kata ul yo i sa ka we pat lamut ban shim ladon batani kata ka jing pam ban ladon basiat u da oknam ukos ula lai salit na taw khnam hakata ka por ula re bat uli yo i ya we u breu udang wad u ula se ka jiri watur ka jong kat ba udang mut ban siat u hang ta we pat utaw breu ula bat u ula trai taw breu da ka reng ka jong utaw breu ula kalan we pat uta ula mut ban siat u hakata ka por lawan bat man ula siat ya taw breu bat ula maham ya taw we pat taw breu ula ting bat ula phet hang ta ukos ula phet chaying bat ula re apo ka krom bat man ula wan bat ula sei u na po ka ta ka krom ukos ula sei ka jeri batur ka jong ula mot ban sia bat man ula ong u manu ba hikaya me ka ne ula itho u ude ukpa jong u un sawan bat be ya bat man uli i ya ka dur jong ka kmi ka jong u ula shimi ka ta ka dur bat ula pe anda ula de ban pe ula ai ka ta ka dur ula le bat uli i ma pe ko ula te e ka ta ko ukos ula si de o da ka jeri fatur ka jong o bat ula be u ban manu yo iba dan ka jaga te briu hang ta ula kali u mano bayam ukos ulong u ude ku pa jong a o sawan ban be ya me anda ban manu ula le ula kali u chanu ka ta ka jaga ko roi le do ula kali u mano badan ka ta ka jaga teuli tho ka de ka kmi ka jong o ban man ha ba u yo sneu ba u don marwai ula ong o la da me le marwai sa ka ta ka jaga on sa don gi briu ka ban kam ya me kin peniap ya me bat ya ka klik jom me kin sabo dur no hayin andau lo lo hian na kata ki ying bat ula perkhat hang ta ti ha kata ka por ula le chim ya ka dur jong ka kmi ka jong o bat ula bo den ya bat man
Ulioi kedin kejar ke jong ula merek so tau lom berjerong andau lepoh hau tau lom ulioi u Batman hang tau ula khodiu bad ula pha apiu andau Batman uliok sneu ula apiu te hakat kopor ula lej badu hapo sor kar kadang peteng ya kejing lockdown namar kata kejing pang virus kibriu ki haban chong khop haying ya kimrat ki badan hapo su ki lapen laj ki namar ba don so kibriu ki bawan tre hakajing bot jong ukos ya Batman u Batman ula kli u shadow chano on body ukos uli tho u shadow koroledo badan ka kmi ke jong Batman kwa yo kos ba on body ula ong yu ongalak let bani tho ya me chakata ka chaka don priu so basa ukos ong ngi yo ado kamet klasa ka we ka klaw hakapor step andau Batman ula kendit na kajing thia ulioi ya kamap ka jong kala cha thang bat kitiar kitar ka jong kila cha pan pai pampra hakimran ula bitar ya ukos ula ong yu ba de so ban body namar ba don ai so ban bam bandi ukos hakat kapor ula yitho yu ba utip kadan ka chaka badan jingbam ul pan u kata ka yin ti hakat kapor kila lech kata ka yin anda kila poy hang ta ula pha rong ni umarwe kat ba udang rong hang ta ulioi ko we ka kli ser hang tau dating bat ula mare ula de ka we ka jar hakat kapor lawan rosti ulioi ukos hapo kata ka jar ula khodi ki mi ki pa ka jong ikimi ki pa ka jong kilawan bat kli yo kil pen lai yo bat kila ai jimba mi ki baro angot kat ba kedang ya bam hang ta obat man u yo kita ki priu bagi deng iki mas ulong iki bale piteng gi klem don ka jimpang virus te kita ki priu kila law no iki mas ka jong ke haka jing ya keden ka jong ke ukos ula kli ka kmi jong urasti ka ai tho ne em ya ka kmi ka jong ka ba kar teng ka birthday kata ka priu ka lapi kata ka dur bat kala ong yo em kam ti tho ya ka uli tho ika chapang Batman uba yarab ya uban wad ika kmi ke jong ka we kan hun chipai ka bawan kata ka klaw kila lab ikata ka chaka sa me jong ukos bat Batman mat kilio iro ikata ka ying baki don menta ti kila lech kata ka ying haying jong doktor Aditya kat ba ki dang ya le kai uyo ika rani la sedang piang ka jingpang ka jong ka ti ula lichimi ka dawai bat ula injek ika hadin kata ula ong ika rani ba unsa lech bani kendo bat ka doktor Del ba un lay sim da wai naka ti hakat kapor ula lay chalap jong ka Dr. Bell kala ayu ya kata dawai bat kala ong yu kata dawai kala ban yada tang hakapor ba kadang trekam anda lekut por ka jingpang jong karani kan sedang biang kala phai u un chana hi ya dawai anda lalut kita ka ba kala ai da ka bapi na kata ka jing tho hakata ka research paper ka jong ka doktor ula kuslai usneu e ban le kata katengah ka jong ukala kali u bale jia ayu ula hi thui ka un hapan chna hi ka dawai ka ayu tang da ka jing tho te ha ka ta por karani kala shim ya ka ta kot anda kali i ha ka jing tho kala sneu teng bat kala kuslai ka kami jong rasti kala i phlai bat mat ba ula khre ban e ya kos ha ka ying ka jong ke kala ong yu bale phi lamut ban e ya kos hang nei se bat man un ong ka ngala de plai im yu ngan salin no mta ka met bat se ya lam noi u sa ka kami ka jong de ma phi ka ba kham jan bat ka te kala lik pe ya ka dur jong ka kami jong kos kala shimi ka ta ka dur bat kala kali u de ni em ka kami ka jong phi ka sa ha red rock u ko sulong ka kum no phi ong ha red rock te kala ong yu nga yo i ka ni ka dur ka lam kum ha ka ta ka jaka hadin ka ta ka jong ya thu ka jong ka u ko sola par khat ya ka kami ka jong ha ka ta ka met yo thia ula lik pe ya ka ta ka ser ka ba udang pe ulio iyo Batman ba ula kre ban iyo ula ong iyo balay pin iya nga si Batman jubab ukos ula snewsi hakata ka por ladan ka bawan u Batman ula bat ya kasiloy ka jong kos ula ting bat ula re kita kan hon kalawan bat kala pha ban pli ka jing khang dada kin pli kita kan hon kit sapan pai no i kata ka jing khang Batman ula lej bat ula sho i kita ki breu we ta breu ula rong hakata ka ying ka jong ke ukos ula lej bat ula tan ra yu de ka reng ka jong ka briu lamut ban sia ya kos dia i ka dur jong ka ser badan hadin ka jong kat ba udang pi kata ka ser Batman ulawan bat ula tangon yu da ka siloy ka jong hagas ngi mabot haswa pakin lej orasti ula ayo kos ya ka switar ka jong hadin kita ka lesong da ka robwe bakin ya lej no kos ulong yo Batman don kam so ba pin ya rap ya nga ngan sawat hi marwe ya ka kmi ka jong Batman ulong yo ngan sia lam ya pi sa ka we ka chnong hadin kata phila hi ban wat ya ka kmi ka jong phi da la de ti ka ni ka film ka lakot na hang nei ya ka banta ban kong bat ka baar na ka ni ka film ti parlok da rapis new tanan ikani ka videos na wa like pas subscribe ngis kando pat ha ka we pat ka video ko bless you